ngit berok ngi up ya kan kesngi bahkan wanno batba sedang no banyo ki votes jong kini ki candidates ki baper ki lele ni constituency ki baper ngi ang nuot man tip no mano ba job bat mano barem bada shisha kan kesngi ka long kesngi jong ki jinkmen ya ki ba job ka jing sosi ru ya kita ki barem no yale bat kum ju ru ya kita ki Nongkhryiem jong kita ki candidates ki baper Kani ke jingele ya ka ba menta ki la ban job bara ko ka por ki la ban rem ne kalong kum juru menta ki rem kan sapoi ko ka por pat bakin sa job ya ka jing sosi en pan kala sha ka jing kemen badan ru ya ka ta jing kemen en pan kala ru sha ka jing sosi ka kala na ka por sha ka por but hangani ka singi ni i ya ka ta ka result ya ka judgment ka jong u pat ba ya kini ki candidates ki baper but dia yang taba kanon ke jingkemen kanon ke jing risa nakam ta kita ki ba job kamang ong ifi kanon ke jing sosi ya kita ki barem andai kani kam dadon jing per ado kata namar ba ka kala na ka por ka politics ka perthai ka kala na ka por badai ta lada pirem menta pim de bendo men sim pinele bang ka por pin sa job ne menta ba pi job kam de fin ken sting pat bangan sa job bet pia ban ya le ru da ka bahatam ban shakri bhayo pat ba khanang ba pat ba on ai pat ya ka jing job haki elections ki banang wan tading ta kani ka de ka ki ke ba ken jado ki ke ba ya ka bangila ban i da ka khamat ka bangila ban kta ru da ka kti ka de ka ba hang ni ha perthai ya ka bangi i kini ki elections bat kum taru ya kata ka jingjiet jong pat ba ya kata ka mandate ka ba pat ba au ai but ya kata ka judgment ka jong upat ba you know open rem but you know open kesan lani open job tagri kita habang perkat ya kani ka sngi ka ba menta ya ka ba ngin sei i ki ba job ba ngin sei ka ba rem kani ka sngi ka pen kan mau ya ngaru ya ka sngi jong ka jing bishar ya ka ba utrai un sa bishar ya wei pu wei brio but baro ngi hapan yang hakata ka ket ka jing bishar ka jong trai Bakani kalong final bet kam judon ba menta pirem bat hadien pin sa job ne pi job menta hadien pisaram kani ka judgment ne kani ka jing bishar ka jong Chris kalong bet tang sisin ya ba job tela job bet chabam jikot ba di barem tela rem bet chabam jikot mla shu ban pin kala ya kata ka jing bishar ka jong Chris ka babel ka krani ka tala rangi puli na ar korin kal nong ba san gad khot bishipo ka thin ka jong blai ka angum ne Namar kadai ban peniyang yingi baro hakmat ka jingshong bisharu Chris. Ba way po way unyo pediang haladi ya kita ki eiru ba ulale hakamet jong u. Kat bakum kita ba ulale labha lasniu. Kababel ka kren shaya kata ba baro ngihap ban yeng hakaket ka jing bishar ka jong Chris. Ba u Chris hang taun aya kanong ya baro kanong kat kum ka jingle jong kita kibriu la ka babha ne ka basniu badai ta gata ka singi kan long ka singi ya ka bakin yo la ka jong ka nong badai ta ka babel ka krani ka ta na ka por baga sa poi ka singi jong ka jing bishar ya ka ba on sa ay ya ka nong ya ki ba job on ay ka nong ya ki ba remro on sa ay ka nong badai ta na kwa ban ong ifi ka ne ka singi hatu fila pen kre na mieladi Hoy mentangi up ya ka result jong ki candidates ki baper Henry hatu pila up nam ya ka result ka jong pipat haba pin yeng ha ka singi jong ka jing bishar hatu blai un pen ksan ne un pen rem ya fi hatu kan long ka singi jong ka jing kemen ne kan long ka singi jong ka jing jenjar ne ka singi jong ka jing susi chabam jikot ka shong hangi kat kum ka jingle ka jongi la ka babha ne ka basniyo ka babha ka long bafin ko ngu be utrai Kababaha galong ya kabhin kongo ya ki jihikai gi jongo. Kababaha galong bepin buat eu Jesus Christ. Kababaha galong fin kala ka bamot shisha. Kababaha galong ya kabapin hapan yo ina ka jingim ka batamai. Ya kabapin ino eu tau breu barim. Ya kata ka jingle gi barim. Ya kita gi ki bapot pi haban ino ya kabakum taban launo ban lotno ya utau breu batamen. Bapin kupno ino breu batamai. Ubalong ha ka dor ka jong blai. Hakahok ke jingkut bat ke jing shisha kumba ka ktin ke jong blake ong Ephesus kelenong ka basaw ka khot ka ba arpu ar ter hadu arpu saw
Kadang ta kani ka sngi kwa ban ong ifi. Kumba ki candidates kin yo ika result. Ngiruk ihap yang haga ka sngi. Haga jing bishar ka jong blay. But ka result ka jong ikan long kumno. Haga ta ka sngi umdan ba risa, umdan ba sengo siru. Henry uban risa day mapi. Bar uban sengo siru day mapi. Bar ngengek. Haga ta ka sngi jong ka jing bishar. Umdan mano manoro menyadan lang bat pi. Umdan mano manoro menya penshinganya pi. Umdan mano manoro menya kershan lang ya pi. Henry mapi marway baru Jesus Christ. U Jesus day unong bishar. Baru un bishar ya pi. La haga ta ka sngi un ai fi ka jing job. Dia un ai fi. Ia kata ka jing rem. Baga sengo ka jing pen krek la day na duk menta. Ka jing pen krek ia ka ba fin job ka day na duk menta. Bat la da pi kinsting. Ka jing rem la tiknabet. Tadi yang tanga kwa ban ong fi haga ne ka sngi. Baga ne ka election. Ia ka ba play un jet ipi. Ia ka ba un pen ksan ipi. Ia ka ba un pen ai ka jing job ipi. Kalong ka ba dan kamplat ka jing jonga ba jong fi. Bal kalong shisha ka ba dan kam ka jing jongi iwe pi iwe. Tadi yang tangi hap ban pen kre ia la de. Bang hap ban yang ha ka sngi. Ba utraun ai ka result ka jing jongi. La pin job ne pin ram. Ani la darem ta ka de ka baskusi ka ba tang palat. Nila da job ka de ka jing kemen shabam jikot kan. Baru cisuru ongom ni, na nga puli ka ni kapor na Matthias ro. Mga gospel Matthias ka ni ka nang bakat riyo. Kababal ka ongom ni, butray ukren bat u penshay baru ongom ni. Nabaw kun ubriyo unsawan hagaburam ukpa jong u lembat ki angel jong u. Anda kum taon ay ha way pa way kat bakum ka jingle jong u. Kababal ka ongom ni, bau jisu ong bau kun ubriyo unsawan hagaburam ukpa lembat ki angel jong u. Unsawan u Jesus Christ lembat ki angel jong u. Barabau Jisu kren kata ula kren. Ba si sien bu kren kan longbet, si sien bu la kren kan jabit tik kumta unwan mau hagaburam ke jong ukpa rengkat bat ki angel ki jong u. Baga babel ka ong hang ni anda kumta un ai ha away pa away kat bakum ka jingle ke jong u. Un ai bet ya kata kanong kat kum ka jingle jong u. Ngapuli ani ka por tertera ka ksin ka jong bleng ai iru ada ka kitab jing pin pau ka ongom ni arpo ar ka ni ka khot ka bakat ar khat lai ka ong. Hakmi ngawan kloy bat ka nong jonga ka don lembat nga. Ban ai nong ha way po way baro kat kumba long ka jingle jong u. Try wong hakmi ngawan kloy. Bat wangan bishar ngan aru ya kata kanong kat kum ka jingle jong tau brio. Ka jingle jong way pa way brio. Kata kaday ka jingkren ka jong Jesus Christ. But habaula kren kan longbet, habaula kren kan jabet. Habang kapuli ka ni kaporo mo na Jeremiah. Kani ka nong balay po ar ka kren kum ni ka ktin ka jong blay. Ya ka ba ublay na do ka testament ka barim. Wala dap kren lupa kani ka khot ka bakat kanday ka ongum ni ka ktin ka jong blay. Ubakraw ha ka jing perkat bat ubadan bor ha ka kam. Ubagi kemat jong ki pet haki lenti baro jong ki kon ben riu. Ban ai ha uwe baro kat bakum ki lenti jong u. Bat kat bakum uso ki jingle jong u. Pleng kadon kampalat ki jingle ke jongi. Pagkata ka jingle ka long bang hiaban nget how Jesus Christ. Ban nget da ka do anut baro. Bat ban it yu da ka do anut da ka mensim da ka jingmut ba da ka bor baro. Bat haba pi it kumta, bat haba pi but si shayu try ke jim ke jong pi. Lati kena bet baka nong ke jong pi ke dai bet ke bakamen. Lafi la but you try mentau try ke singi jim bishar unum kentat ye fi. Lafi la jid ye u try unum kentat ye fi. Haga ta ke singi jong jim bishar. Henry la da fi la kentat ye menta. Lati kena bet ba on sa sha kentat ken ye fi. Ka Bible ka kren ni kata naka kitab ka baningkong Samuel ka nong baar khot lai pau ukren. Ublay ongom ni, ya kita ki ba penon buram yang ngangan penon buram ya kiken. Badi kita ki ba nyoben yang nga ong kaktin ke jong blay. An nyoben ke liang ken ya ki ani. Ki ba penon buram, an penon buram, ki ba nyoben an nyoben. Kata ka day ka ba ublay on bishar. Tadi inda ko abang fi ka ni ka ski ka ba menta. Ai bagin long ki ba pen krek lupa na ka benta ka ski ka jing bishar ka jong Chris. Marbing hapa ni yang haga khat ke jong ya ka baun ainong ya way kat kum ke jingle ke jong hoi kom ba pi angnot ya ka ni ka sngi mano ban job rengin angnot ru aga ka sngi juga jing bishar bangingin job kan kat kum ka jingle ke jongi kat bangin ang im haga ni ka perthai
but sa sisian na ni kapor ngakwa pen kan mau fi sa kawi ka dekat nakaktian ka jong blay ngakwa an pulih ka ni kapor kong henry kat bakum kata ka jinglong ka donut jong me bat ka donut bom ka labamut me can show yala di ya ka jing bitar ya ka akher ka sngi ka jing bitar bat ka jing pen pau ya ka jing bishar hok ka jong blay uban ainong haway po way brio kat bakum ka jingle jong u tading ta what nom ye can show ulne what nom pelang yala di na kabanta ka jing bitar ka jong blay kala ka bamot paino asisha ino ay ka prathai ki jingle jong ka prathai but ye ki kita ki kam ki bam sai so ya ta ki kam ki ba pensu si uble ino ay ka bakum kita what nom pelang ya ka ta ka ski jong ka jing bitar namar fi pelang ya ka pile ya ka kam sniu pi em ya ka ba fi kan tat yu trai ka jim ka jong fi em ba ko abang fi pelang ya la de na ta ka ski jong ka jing bishar ya ka ski jong ka ta ka jing bitar ka jong uble ai ba kan ka ski kan long ka ski ya ka ba fin pediang yu Jesus Christ ya fin kala shisha fin em ka jing em ka ba pen so ba yu trai ka ba em kat kum ka ktien ka jong o ka babel ka kran ni kata ka bangim de ban long tang kinong sngo hun re kinong le ya ka ktien Jacob lenong beneng kong kat arfu ar ka kran ni kata baladang Shillong tang kinong ya sngo ladang im de kinong le ki syukor no ila de ong ka ktien ka jong play but pulir ka Jacob lenong ka ba ar kin kat arfon re ko angum ni namar kum bakamet klem kamen sim kalong ka bayap kum taru kata ka jinget klem kita ki jingle kalong ka bayap kan kamet klem kamen sim kalong ka bayap kum taru ka jinget klem ka jingle kalong ka bayap ta da hab hila nget pia ban le pia ban nget pia ban penon kam ya ka ktin ka jong blay kum bau blay lakular kum ba ka ktin ka jong blay ka kren kum ta pia ban im kum ta pia ban nget kum taru pia ban le kan nget tran ka kui pia ka ni ka ski bộ traiเป็น sla if you don't see mà khôi mà tôi ai bảo pin long ki brio ki bayat kat kum ka ktin ka jong blay ki ba iet yu trai ki ba iet ki paramarjan kum ba pi iet yala di hi trai ka khôi pi buat bi trai na do ka danot i no e ka kam prathai baro i no i ki jing subha prathai baro i no ki kam ki bamler kam dai to pelet jing bot ag ki aka ki ba kan jaman sien ya ki ki aka ken ki ba long bam jikot na ka banta ka jing man to ka jong phi ine dwai ne ka por ka banta trying ayu eme ba me pen snow pat si sin ne ka khubor ha ka ne ka sngi ba try ba ka ta ka long ka jing shisha ba way boy brew ha ban yang ha ka ta ka ket ka jing bishar ka jong me try ba ha ka ne ka sngi ka dwai kum ba me la pen snow ine ka khubor ba ngin long ki brew ki ba la pen kre ban yang kum kita ki nong job ha ka ta ka sngi jong ka jing bishar ba on pen job ingi ba on pen san ingi ba on pen rem ingi try nga aingu eme ko konrat me pen snow ine ka khubor ba nga dwai ba nga ka khubor kan da long shisha ko konrat ka khubor jo ka jingker khu ka ba pen kala ki ba bon ki ba dang le sting ka jingim ki ba dang le sting but me ko try ba try kin shim kya no men da gaski ba kin kala ka mot ba kin i no ye ti aka jong ni ka perthai ka bam lerkam ka bam don jingmot e ram dai ba kin put ye me ko try kin snow bha haga jing snow bha ga jong me ko try shu ban snow bha ga jing snow bha jong ne ga prthai ga duai nga kar khu ye phi kong ga duai nga kar khu phi ba fin ya min sim ko shu haga don do man da ski ba fin em ban long ki break ki ba bot u try ki ba shakri shi shai try ki ba iet shi shai u ki ba penon buram ye u but ki ba penon nam kan you Jesus Christ ga duai nga kar khu phi u blame ai bor phi u try ben slavi no man sim ko tat do ka sngi jing bishar ka jong blai nga duai nga kar khu agar tengu jisu unong panem amen but amen try na kar khu fi in sai shem yang la shai ka sngi haga wai pat ka khubor step kublai shibun amen